Kat sangut ki kena ki bahab apo ka kat prasnam karta ha ka arhuai trek ujiliu kila poi hospital tang na kada bagi kumbang bakla ya utit tang para kena ka balaja ha ka arhau trek ujiliu ha ka shnong wa ka ji kat kum ga ji thu jong ka kong elenda sangriang ka kemi jong ki kena dit na ka shnong mau pat na ka than wa ka ji Southwest Coast Hills District kani jingja kala ja ka arpau tarik ujiliu ha ka bagi khun ki jongka kila khet ya utit tang para kena but kila shed but bam tang para maki ya gani ka kam kila le ha ka jibam don jongi kemi ikpa hadi ka jingwan poi jongi kemi ikpa ki jongi kila shem ki khun ba kila priot penhiar ondala kili kila thu ba kila bam ya kita kitet ki ba kila khet ngakhlaw nama kata wood kila lidra eki shga jaga sumar ha CHC wa kaji panang ta la phakit no iki shaka hospital ka badan shi spat legi jing thia ha mau kurban banyo ek jing sumar ka ba khambiang nakaliang u doktor u basumar hakani ka hospital u doktor RM na thong ulakin tu iki pai ba iki long kumi long pa ba ru iki khenna ba om de ban bam kul mari kiten nama ki don ki jai tet ki badan bi ki bala manra ek jing man saw ya ki brio kat kong jing thu jong ni doktor la ong ba khat wei ngut ki la yo ek jing koi ba satang lai ngut ki dang don ha pre jing sumar ba ngai scam ba baro tin sakot sakya no shen Mariawan lah macam bisa long kian di mencet serta kian di mencet di Kidi khát đúng rồi. kidi atot lum hata dom delong kikai bihala ga jakam kai long hatam ki la coy amudur langkat arina de tanah ki saya alar bonut yong salat hanai bentang sa jot le mai de tena bentang ki arkat de hajak kabu ki dikan ong uti dai tit sau hong tidak sau tawa tidak sau hayung sicha usau tawa kian ni man ong pelarong nama usai selam de ulah larong dawe la pelarong rongli jadi ong intena bentar selam kelak saja selam te usale te tenah ta tahu sabam labam Ngilap ba kidi kadao bagi pre penhiar kalong ba ki bam ni tip te haduk mentang ngi pat sim tip utip tip ayu tam de ngilap ba dala de bam ni tip sepre penhiar mat ki telot te kidon ki basuk po te dan i wei ru I napo female wa ta ila kham stom menin te minta ti imlelesho te mentang ila discharge khát wing ngot sa sang lai ngot de kapang ba kwa ban kren chapang kan ni kalong ba ni kwa ba ki bre kim dei ban bam puma yu tit namar klem tip utit ayu jude ban bam puma namar ba utit udon kitaki toxins bangi ong ko ten phageng ne ka bi de ki bon chat ki toxins dan taki amatoxins ki obutamine ki MMH ti ketangan nom ya pala ketangan chom bi ke bi ti kini ki bi kila ban cause kila ban pen mi ki jingpang ki papher pher kila ban wan ha ka GI upset mo pe pen here ti kila ru ban kata ya ka confusion state jong phi mo ne ki long delirium ki long ken kumar mo ti ki don ru ki ba dala long severe than ta yu liver mo ya ki khlai ru te kilong poisonous satu kata ta nagarang yung kawat mushroom poisoning because why ma tip kidan takibi kiba bala ban pilong poison yu te ngi kentu ba kibre ba kimde ban bam kuma yutit ba namar ba na tini kidaw ba kidan kitaki toxins